Let's go. Kajing rakes nem thamai kala long kajing dia pasuli hadin baka wei kali kabala rung ha upai ba nong lek nong wan da kajing step ka bajur bha ha kapor min step jong kas nem thamai badai kamit shitarik menai banikong arjar arpsan ha ka kabala shim baka dai kajing dia kabala pen mesau ya ki ba ki bor sinchar ki lapen pau ba kumba 1000 ngut ki brew ki layalum ha kasurok boyer bon bakpau nam hapo kaneng ba New Orleans friend Qatar hadin bakila ring ya usnam thamai ha ka baka wei kali kala tanra ya ki ba ha ka por lai ba je khatsan minute AA ka chaka ya kendu ha pedang kasurok boyer bon bat ka ibarwila markum tahi hadin ba unongnya jong kali ula plu ya kinong lek nong wan ula mi nakali jong u da kasuloi bat stang ban siat ya ki ba ki badon hakata ka chaka kabala pelong ki pulit jong ka New Orleans pan siat ya u katkum ka jing perbena kabala pelat da kanong ba New Orleans layatu ba umduna ya ki chpongut ki brew ki balayap haju haka ba kumba lai pongut ki lam sajur haka te ka jing dia ka basuse kinong tre ba kerke ki la poi mardor haka te ka chaka matsumar ya ki ba mesau da ka ba penkiet ya ki sha hospital ki ba kam hajan panyo ka jing sumar layatu ka no laridi ka tanat mkre kerke jong ka ne kanong ba New Orleans